jingpule bangan kasih. Jingpule na kashiti Paulus bukhud shaki Kristan ha kolosi kalandong kabalai kadkhot iway haduh khadway. Dena marba la penmi pat ye phi lembat U Khrist to wat ya ki bahaneng shaba U Khrist U shongkhet hakamon jong U Blei. To imjimot ya ki bahaneng om ya ki bahakakendo. Namar phi la yap Badya ka jingim jung phi la buri lang bad U Khrist ha U Blei. Anda U Khrist ka jingim jungi unpau. Hangta phiru phin pau lang bad U ha ka burong. Tu penyap du ya ka badan ha phi. Ka badang ya day bad ka khendo. Ka jing au ya ka jing bong khuj. Ka jing kwa brai ka jing throw was new. Bad ka to ka jing ka ngar ka belong ka jing mani Blei thau. Kini ki long ki pop ki ba pen pitar shlaya O Blei. Kani kade ka akor jung phi menno men pa phila im tang da kini ki pop. Phide ban bread no eki menta ya ka jing pitar paro bad ka jing dom riang ya ka jing mut snew ka jing kran ben bad ka jing tlasi. Wat ya lam ler chu parama phi phila slit yela ya ka akor parim lembat ubriu barim tito phong da ubriu butmai ubasan ha ka jingtep namar la thau thmai ye u ha ka dur jung nong thau jung u hangni omdun grek ni ju ubala otshe ne khlem otshe unong wei usithia umrau ni ubala luit henrei tang U Khrist ubalong baro habaro ka ktien jong U Trai. Kasam shispa sa puson kadkhot ar haduh lai bat shipho haduh khuslai. Man la kasngi ngan kirkhu yame ngan yero ye ka kerteng jume junom la junom. U Trai ulong ubakrau badai banyero shikadai. Om la batai ya ka jingkrau jumu. Baro ki jinthau jume kin aingu yame ko Trai bat ki rngai jume baro kin kirkhu yame. Kin yathu ya kaburam kahima jume, kin penbana ya kabor jume, knang ba ki para briu kin tip ya ki kamba jume, padya kaburam bakrau jong kahima jume kalong kahima bom jukun, bad ka jingsan shar jume kane pateng la pateng, U Trai ulapan, bad upendep yala ki kular, bad ule ya ki baro da ka jingngeit. Ka gospel kat kum U Lukas kalnong ka bahinriu kat khot arpho hinriu. U Jisu ula pet shine hala ki senran bat ula ong suk ma phi ki baduk ka hima U Blei kalong ka jom phi. Suk ma phi ki bathangan menta en sapen kadang ye phi. Suk ma phi ki payam menta pinsar khi. Suk ma phi Haba ki briu ki isi ye phi. Bat ki kentat ye phi, bat ki kran ben ye phi, bat ki kenno ba philong ki basniu na kadaw khun ubriu. To kmen Haba ka jia kumta, pat to shat kmen na mal tingkai ka bainong ka bakraw na kapenta jung hi hapneng. Ki kpa to men jung ki le ya ki ju ki ha kinong ye thu lupa, henrei, kordit ye phi ki parius pa menta, pilayo ye la ka jing tngen, kordit ye phi, ki bapahu bahai menta pinsas dot da ka jingtngan kordit ye phi ki bar khi sahu menta pinsas ngosi bat pinsayam kordit Haba ki briu ki kren pynroi ye phi namar ki kpat men jungki ki lakren ju ya ki nong ye thu lupa balam ler ka gospel jong U Trai.